ulong yelam ka United Democratic Party UDP ba Lakman Rambui ubadeiru Menteri ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ulong ba Vincent H Pala President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee Ukraine claim snguthu bat le pat kumbahok kani ka jingkran kano kalau ba Rambui ka long halor ka jingkano ba Vincent H Pala ubadeiru MP ka Lok Sabha na Shillong ubalaong ba ka UDP ka khambam sap bunsha bania ka National People Party NPP ka balalam khamat yak Sarkar MDA ulong ba ka jingkano do ba Vincent kamlong ka bala man priang bat ha ka jing sisa ude benwat nia balai ki parlong na seng kongres ki ye u bat mentapat usdang ban keno o MPCC president ha ka jaka introspect balai ba Mariawan ma u hapo ka state baro kiar lut hanre plut por pemban ha ka ban kedeu kti yakiwe kemau ba ka UDP kamde kadau ba penpra ya ke kongres de mang uhi udau uban pen troing ya ke kongres pada ka jing sisa kom ubriu barang thamai ka state politik ubaki priu ki don kata ka jing khmilenti ba unla bandai we nak leader ki badon ka hope ka aspiration naki youth lane naki samla niki longkme hanrei hakajika ba unpang kre ilade ki ki policy ki jong un nakabanta ka state lada ka state ka ailat naru arfulah do arfupra hanrei plut por pemban yalade hakaban kreukti yakiwe kane kalong kabamla ban priang ban nakilang jingi kinok ne kichikon tho ju hak tin preng ngala ban ong kalong uba Vincent Ukraine nonsense bat da ka ba akpat ulong innocent tengah tang kita ngakwa ban pensyai hak macang pi